Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ha ka 19 tarik Jymmang ka la leit ban ïakynduh biang ïa u Director ka tnat pule puthi u Ambrose Ch Marak halor ka jingthmu ban pynlong ïa ka exam B.Ed ha CTE Rongkhan, Tura. U Bah Donbok Dkhar, President ka seng, haba kren bad u nongthoh khubor u la ïathuh ba ïa kane ka exam la thmu ban pynlong ha ka 20 tarik Jymmang khlem da pynmih ïa ka result ba ki samla pule kin ïakhun ïa kane ka exam. U la ïathuh ruh ba ïa ka result la thmu ban pynmih ha ka 19 tarik Jymmang katba ïa ka exam la thmu ban pynlong tang ha ka sngi kaba bud, kata ha ka 20 tarik Jymmang. Bad hadien ka jingtuklar ka HITO, ka office u Principal College of Teacher Education Tura ka la pynmih ïa ka jingpynbna ba la pynsangeh shuwa ïa ka exam kaba la thmu ban pynlong ha ka 20 tarik Jymmang ïa kaba yn pynlong pat ha ka 23 tarik Jymmang 2022. Mynta ka sngi ngi la wan ïakynduh biang ïa u Director jong ka Education halor ba ka la ka kynrum kynram jong kane ka CTE hapoh Rongkhan halor kane ka kam admission. Te hadien ba ki phone ki khynnah na kylleng ka district jong ka Bri Hynñiewtrep. Te mynne mynstep dang 8 baje khynnah jong la phone ïa u Education Minister. Te na ka liang jong u la jubab ba u la ong u ban ïakynduh noh bad u Education Director. Te hadien ba ngi la ïakynduh bad u te ka jingdawa ka jong ngi ba ngi buh artylli ki jingdawa, kawei ban postpone noh ïa ka entrance test kaban dei lashai ka sngi bad kawei pat kaban ïoh ban thoh exam hangne hapoh jylla jong ngi bad hapoh district jong ngi ha Shillong. Te hadien ba ngi la ïatai ngi la ïoh te ki la poi pat sha ka jingpynbeit ba la postpone noh ïa kane ka entrance exam bad yn sa pynlong noh ha ka 23 tarik hapoh Tura Rongkhan. Kane ka jingdawa jong ngi ka dei halor ka nongrim ba ka result kaba dei ban mih mynta ka sngi ka khlem mih halor ba la dep pyndap ïa ki form, ka rejection list kam pat mih, ïa kita kiba accept ruh kam pat mih. Ka dei halor kane ka nongrim hadien ba la ujor ki khynnah kiba pyndap ïa katu ka form te ngi la leh ïa katu ka kam te ngi sngewnguh ruh ïa u Education Minister bad ïa u Director ruh kumjuh ba la shim khia bad ban postpone ïa kane ka entrance test bad ba ki rah noh sha ka 23 tarik. Ïa ka hadien kane ka sa pyntip beit hadien kane ka 23 tarik. Hynrei ïa kane ki la pynbeit ïa kane ka kynrum kynram. Hynrei naduh ba sdang hi ngi la bud dien bad nangne shakhmat ngi dang lap shuh shuh ka kynrum kynram te ka mut ngin ym ïakren shuh, ngin leh beit ka kam da ki jingïakhih ban pyni beit shai sha ka sorkar lada ka dang fail nangne shakhmat. Hynrei kane hi ka jia na da dei ba ki ïaid beit ka kam ka procedure kaba dei ha kane ka lynti ngi ngin ym wit ngin ym ïoh. Hynrei ngin da la ïaid ba ha ngi check ba ki ong ban ka last date ka dei mynnin 18 ki ong ban pynmih ïa kata ka result. Hynrei ka khlem mih, ka jingsngewthuh ma la te hynrei ngin da la wad bniah ngin ïakynduh ïa kine ki nongheh naduh ki minister kaba peit ïa ka tnat pule puthi. Te ngi la lap bad ki la jubab ruh ki ong ba mynta shapoh Garo Hills hapoh Rongkhan ba due to technical fault mane ba don lait ïa te ki shibit kin sa pynmih ïa kata ka list bad ïa kitu kiba ïoh ïa katu ka 45% above bad kiba biang ki pat sla ïa kitu kin sa pynmih list bad kin sa ïoh ïa ka admit card lane kin sa paw ka kyrteng jong ki hapoh website bad kin sa pynbna hi ruh officially ba la rah ïa ka um ba kan dei shuh 20 tarik kaba dei lashai kan dei noh 23 tarik kaba dei ka sngi nyngkong. Te sa kawei ruh ka dei halor ka nongrim ba ngi dei ban pyrkhat ba da dei ba kiba ki pynmih ïa ka result haduh shibit 5 baje kaba mynta ka sngi ka 19 tarik ka shem jingeh kan khamtam ïa kitu ki khynnah kiba wan na ka longïing kaba duk kin hap book sha ka hotel ki hap book ban ka bus hynrei ban leh syndet syndet mynta ka mut kaba shem shitom eh ba ïa ki khynnah khamtam ki ruh ba ki district. Ka dei ha kane ka nongrim ngi dawa ba dei ban postpone beit bad ki dei ha kane ka jingdawa jong ngi ki la tuklar bud bud bad ki la pynurlong ruh ïa kata ka jingdawa jong ngi bad tang da ki katto katne kynta ki la postpone bad ïa ka notification shibit da la mih lait na pdeng Rongkhan kin sa phah ïa ka official notification bad ka kan sa poi ruh ka WhatsApp bad ka mail sha ngi bad mynta kan dei officially bad na ka liang jong ka department ruh kan sa upload hapoh website.